Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Namar ka jingsangeh jong ka Jowai Municipal ban kit ïa ki jaboh jabaiñ hapoh ka sor Jowai, kumta ka Dorbar Shnong Lumpyrdi Ïongpiah kaba la ïohi ïa ka jingeh kaba ki paidbah nongshong shnong jong ka sor Jowai ki la mad namar ka jingbym ïoh ïa ka jaka bret ñiut. Ha ka sngi Saitjaiñ ka la ai jinghikai sha ki paidbah shaphang ka solid waste management na ka rukom pynlang ïa ki jaboh jabaiñ ba la pynïakhlad ïa ki jaboh kiba pyut bad ki bym pyut. Ki riew shemphang kiba la ai jinghikai ha kane ka sngi ki long u President jong ka SURE West Jaintia Hills District, u Dr. Reverend H H Mormen, uba la batai shaphang ki lad pynmih sboh na ki jaboh jabaiñ kiba kynthup ïa ka natural compost, ka vermicompost bad ka bokashi. Katba u Environmental Engineer jong ka Meghalaya Pollution Control Board Shillong, u Bah Frankie Laloo, u la pynsngew shaphang ka nongrim treikam jong ka Meghalaya Pollution Control Board bad ïa ki kyndon aiñ jong ka municipal haba ïadei bad ka solid waste management. Ha kane ka sngi la sam ïa ki ar jait ki dustbin sha ki katto katne ngut kiba la ïashim bynta ha kane ka jingai jinghikai. Dei jingmut wa mem kam u tip science, mem kam u tip i u puræ kita ki kot kiba bun jait bun rukom. Mudor bait i biodegradable, to i wan i wan iwa pyut. I wan i wan u mem pyut en u ong i ki non biodegradable. Ïa kine ki non biodegradable, ïa ki biodegradable da buh ki shi bynta hi. Iba ïa u leh kam kitu ki example ki u Reverend Mormen. Wa kiwi kiwi ki jait, kamon u store ki, kamon u kylla poisa ki. Ïa kine ki non biodegradable kine to kiwa daw duk shuh u phiah hadien ha buh. Tangwa haduh ne ka sngi shuh, no wa ïa tang u buh ar tylli da ki bin kam ka government. La hai sñiaw ïa nga smen kat rang kat kane ka chnong yong i dang khian. Tang ïa ka manage. For time being to u leh i ar tylli shuwa. Naduh mynshuwa la ki waheh yong i da hikai ïa te. Hi la tip bad hi. Mynshuwa dang em kine ki da heh mo. Mynshuwa dang heh i kper ki yung sem. Iwa mih na yung chaja. Tlep i kper mo. Tlep i kper te man sboi. Ki i kan, kini yong ki, kini yong ki te i natural composting. Natural composting hani wa te wa ju leh ki waheh. Te wa simple lo ïa leh. Waroh ïa u leh te, lada em thaw ïa ka jaka, no? Ïa ini wa mih na yung chaja. Mo i ong ïa biodegradable, ini waroh ïa wa i tlep. Ini ti de tu, te itu de tlep i te kylla sboi. Te ki ite iwa man suk hai, hynrei iwa kane wa kwah pynïoh ïa phi ni, to ka da lai pynïoh ïa kylleng kylleng. Te kane leh wa nga da leh ha yung. Te shisket naduh wa sdang u khang, u khang ki mengkejai nga da sdang u leh kane. I leh wa pyrshang ka u li pynïoh ni bha wa em ar tylli ki daw. Kawi ka daw to i kam ki u kreh cha nongkyndong chem iwa manda hikai kine ki nongrep u pynsan sniang ki shibun tylli. Ba ki nongrep baroh pynsan sniang ki. Ïa te baroh ïa te bi jan wa kawi kawi ka yung ki nongrep nongkyndong ki pynsan sniang wa ki. Em ba wi lane ar tylli sniang. Hynrei ko pynshlur ki ong ïoh im ja ki te pynsan shibun tylli ki sniang. Hynrei ho hikai ki kam ten chem jingeh wa ni u to wa i dor yong i bam sniang. Kini ki ong i concentrated feed. Mo kini ki dai ki bam sniang la ka sa dor. Te bun sien to wa kini ki nongrep bun sien ba complain ki ong ki wa mia khai de. Mia khai de wa i wa dai wa i wa pynlut ki te wa u ri sniang. Ko ïa u leh kane to na yung i, na jar jar ki yung yong i hap sdang i. Te ha ju i por, lada kat kam i ju yong nga, lada ïa ka u leh kane, ka wa pynkylla ïa i katto katne ki, i jhep wa mih na yung chaja, chai bam sniang, ïa ka u man ka lad pynmih poisa leh. Ïa ka u lan, ka ma lad pynmih poisa, ïa ki khynnah khynroo ki wa kwah u engage ha kane ka activity.